Kajingai U Blei fi baro nagane ke shlem krensan ji shakri ktien U Blei kajindar gat ju trai kalong ringkat bat phi hakado ke jaga kakerteng joga khubor ka bangadan banya benta kalong ka jingïathuhlypa jong nongrep U Blei kren shigi breo kren shaka perthai lingba jong ki shakri ke ju ki ba usai ne ki jaka ki ba pher U Blei udei ubamnyo sidang khmat U Blei usai U brio ubana kendong tam usai nagi jaka ki ba pher naga kurga jat naga raj ki ilaka ndan kaba U Blei umlaban le U Blei ulaban le ulaban shnadur ulaban sandur U Blei ujiet iki bapo atam upendan kami ki bala syakan tai ki bala syaknya uben kibam idan dor kibam ilar kam U Blei ula ban pendan kam namar kata kadal ngene kren ya ga jingïathuhlypa jong ni nongrep kajing pot kajing jersey hakim lang kasalang kasensyar khadar haka khai ke bateng haka niam kala phia ya ka kanun beri haki artli ki kerdan ka kerdan ke baningkong kari ka kerdan jiki beri ki beran jerong ki beran ke bor ka jing stat ka jingla ka jingdan jingem bar kawai pa ka kerdan kari ka kerdan jiki beri ki bapo ki basya khnyot ki basya leben ki basya penbi pernengop ki bala syak le bamdei dagi tagi beri ki bedan haka bor ka kerdan ka jingla kini ki bapo kerdan kim like ki like ksat kaniam ka sensyar khadar ka khai pateng kala ayathan jarlang ban pat up jingriam yaki babon ki pat ba haka ka por Mdan syu bayu i yega jinglong jingman bar ki bayi i pat kim dan bor satia banle ai henry apreng joga bakum kata kapor udan U Blei uba syong ka khet uba yi ilot uba tiplot ki khmat ju kilaban i ka bakendong tam ki khmat ju kilaban ksamling ba yega badum ka basenia kaba ki khmat beri kimla ban ui U Blei usyong haka khet upet udemu jonga ui hapreng jonga de kapor ladan uwe nongrep ubana nong kendong ubaladan ringkat bat ke jingri ke jingdop halashnong halatau uni nongrep ukerteng u amos udi ubriu badani ke jingkit khli kabakhya udani ke jingkit kabakhya nakam da gari barga jat benreo ka kerteng jongu amos kabamut unangkit ega jingkit kabakhya karep keryang kumbalong hakipor benta nado kipor handai karep keryang kayatut kaya telun ringkat lang bar ka kamri jingri ka kamrep kamriang kadi but lum jongga jingim lah kanu gari ke jet benreo karep karyang ke kersaan ya ga jingim brio ya ke imlang ka salang ya ga snong ya ga ri ya ga jet benreo ke perthehi ya ki bri ke basyong haka la kersaan la besa lingba jong karep karyang kumbalong karep karyang barka kamri jingri ki telun ki ya ringkat ki jingthong ne marep ki batam ne ki bamya yo la jubsai ke jingri kumni kini ki arkam ki ya ringkat ki marep balayo nagani ka rukom rep ka jingrep ringkat baga ri jingri
Kasebo kabalayo anike jingri la pendan kam. Hagabatung jingtung. Yage jat jingtung. Kibabun rukam. Ya ki jat jingtung jingtep lagi jor ke jap bagi wipat. Ki rukam jingrep. Kibalatung. Dagasbo tenrai. Kabalayo anike kamri jingri. Kapanyo iki jat jingtung ki jor ke jap. Bar ki wipat ki mar. Balong jimbam ki bonra iki jingtei met. Kini ki jat jimbam ke bala besar de kita ke jor tenrai ke belong organik ke jingtung lagi so ane ke jor ke danru lagi sembai bat nagi ni ke sembai bala thau ne pelong hido blai la penroi ya ke rep karyang ke belong organik nabasdang ke jimpelong sengap ayu ke ketinu blai ke yathu ublai ula ongru hakbi ngala ai pi balong ke jimbam Yau jur baro uba penmi sembai. Ubadan hala ke khmat. Ke khando baro. Bari uding baro. Ubadan hala di uso. Jeng uding uba penmi sembai. Baro ken jamrat juga khando. Bari ki jat bahir baro juga sen beneng. Bari ki ken japapar baro ala ke khando. Badan ke jing im haki. Ngala ai. Yau jur bajrangam baro balong jingbam. Bat kalalong kumtaru. Genesis lena menekong. Kirkhot arbu khandai bat laipo. Kani kerkom rep tenrai de jing start. Bala ai do blai. Dei ban penne pensa. Om ban ye bujali. Dei kerkom jing rep start. Ka juk menta. Ke batmu wanra de ke sembai ke bala khle penkala naka jilong tenrai. Ye ke bala tip kum kita ki genetically modified organism. GMO. Ublai. Ula ai kita ke jingtong jingtek ke balan sembai. Bala thau pelong do blai. Kibaran hangta. Ya kata ki jor tenrai. Abang itong ini ke jingtung. Ki penmi ini ke jingtung ke belong organik. Kibaran kita ki jor tenrai. Ki bala banuan rai ke jingtei ke met ke phat janga bat jongpi. Ka perthai ke le ban penmi. Da kita ki jat jingtung jingtep ki jat sembai. Kiba lakhle penkala. Da ke jingstat jong kajuk menta ublai ukwa bagi beri kepada keri ke jengi bangin penek ya karep karyang kabatin rai kabala pelong do blai kabala tha do blai karep karyang kabangin penik hi ya kesembai jor sembai jep kesembai so kesembai pai ba kum ter kenang bangin yo ya ke jingtong jingtep Kibalong organik, kibalong tenrai. Kadkum ke jing thau, kadkum ke jing pelong. Kad jing kerkhu ke jing utrai neru basdang. Jong ke kitab Genesis. Ke jing rikum kibarat, balong jimbam, bar ke jai siar nesim. Kilong ke batei barora jingkot jingkya. Namar ke dei ke bala penlong bat tha do blai. Kadkum kita ke dikhot Bible kabangela pule. Wa amos nongrep bashisur nanang kendong. Ulayo hikai no boleh haka kamrep kamriang. Kumboong haka kitab juk Isaya. Lenong barbu pragir khot arfulai hadu arbu khanai. Tu pensyak skor. Tu sngawru ikaktien jonga. Tu sngap ba tu sngaw ke jingkren jonga. Ubalur ujulur klem daput ban bet. Uju khle bat shan klem daput. Yalaki do lengot. Habula moy. Yakasla joka umbet yau ketsa. Bat pensapret yau kumin. Kini di kikenja jur jengam. Nanta bat ter yau keu. Bat yau keu barli. Haka jaga balakre bat yau keu spelt. Harut jongka. Namaru belai jongu. Uyalam yu haka badai. Uhikai dia yu. Udah belai ubahikai yaka rep karyang. Katong katep tenrai. Ublai uhikai. Ublai. Ukaban hikai ya pikir nongrep. Ya korkom rep tenrai. Katkum kata ke jikai ke jong ublai. Hallelujah. Don ke rep karyang haka Bible. Naru basdang jo ke kitab Genesis. Ublai usai shibun ki nongrep. Kinong ri jingri. Kumbolong syekhmat. Ke rep karyang baka ri jingri ke telun ringkat. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Ublay ka ban kerkhuy bi ban ajing start ak rep karyang. Ba pinyo
ke jing thong ki so ki pai ki chur ki jep ki badan ni ka bor te met te phah. Hallelujah. Try kir khu ki breu jume ha ka ri ke jing ha ka rep ka riang ka tre ka khta ka tre ka khndau ka siap kan long ka balak kir khu nga kir khu ka rep ka riang jubi ka khndau ka siap ka jingri jingdo jong phi na be ka khlam ka jingtem ka jingyap ka tram kan ken ria anam dan ka no ka bor khnyang ka balaban penjot e ka jing thong jingtem jopi try kir khu ki breu jume kenyo yo slap oni kenyo ka mariang ka bania bid ya biang ba ka rep ka riang joki try kanam kta kanam julor ka rep ka riang joki kanam lena e ka sep joki ka jing sha joki ka slap ka air ka sngi ka shit ka khriat kanam sep lena e kir khu ka rep ka riang jing ki breu ha ka ri ke jing ha ka diga yom go try jong a blei ka jing rep ka jing riang ka ba khao jur jap ter ngekir khu ya baro ki breu ke jong me ha ka ri ke jing ha ka district ka shnong ka jaga ka ba per kir khu ki breu jame ko try ken roi ha ka rep ka riang a jing start jing tebet jing champang ka ba na me ha ka dang Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Ngenya sya perang biang ye ke kitab Isaya arbu pra sisu ke dekat Bible ko ang namar yau kersa om ju syo da katiar syo banep lemni om ju pentelun ya ka shantem halor kumin reu kersa la syo dauding bari kumin dauding syo ka ba yau ko kpu la juteliat namar un om yai syo yu balage shalantem kali jongu bat ki kulaju ki pensapred yu penban ju terlihat yu kaniru kami na utrai ki pat uba pla ka diesla uba krau e haga jingstan kani kerkom rep kerkom riang kerkom syo kerkom daing kerkom penmi ike na kini ke jingthong jingtep kani ke jihikai jingstat jong Blei. Hallelujah. Utrai ka panikai daga jingstat Blei mbere ka jingstat perthai jo ka juk minta jone ka sandbag technology kabapan seni penban ni kamariang kabapan seni penban ni sembai tenrai balai do Blei kabalaban ktai ko ka khia kabalaban ktai ka khendau ka siap haka jaga ban saiso penjur ka ri jingri ban yo ka sbo tenrai pura paka kargum ka jimbo ka jo Blei ndere ka jista jene ka perthai. Hallelujah. Wa amos nongrep nongri jingri uri ba shep ting yo Blei. Oh ulai ne ban le ye ka mon jo Blei baula shakri yu hala shnong haringkat ka jingim shisur ku munong kendong na preng jobi utrai kwa ba pin shep ting yo try shakri yo Blei raya ro yo Blei haba pi raya ro yo Blei bitip na em karon ga jingru hakarep ka riang ga jongpi ka jirwaya ro ka kiu yo Blei ka jingdon ga jutrai ka hiar ba karep ka riang jubi kan say so im ga jim juga jirwaya ro pidana bribsa hakaling kha ki penthor ki hali raya ro yo Blei kan wara jingru karep ka riang jongpi shakri yo try doi kirku. Hallelujah. Kajene jong u amas kala pelong yo Blei bon pha ya ka kam ga ba kham e bat ka bala banong ka jima ya ka jimju penban uni nongrep unongri jiri na la shnong ula kalalong unong e thulupa jong u Blei kong ga ktin jo tra amos leno man kong khoban kong kiktin u amos u balalong apreng kino aplang brot ketekwa udan ba kino aplang brot atekwa kibawla yoi siapang ki Israel lagi sengi usaya usim ke Juda uyo jing penpau udan hagari jingri apa yang kita ablang berat uyo jing itu apa ana mau ya ibu Blei siap ting Blei syakri Blei. Hallelujah. Pidan peng kikam ke jam pia ibu try bi siap ting try pidan ke jingget khli hakikam jo Blei ka ban kren bi ka pani asno ke surju unai ke jing penpau ke ji itu pau. Hallelujah. Oh hallelujah. Baulai iru ye ke jitu pau ke singi jong Jeroboam khon Joash usim ki Israel asnem shwa juman menbo amos yating kho mausiang haka jetolo paju daga jing khangla jong lingdo amasaya wa amos uphaitin kumni shu lingdo
ondakum tau amas ulai thu ulong hau amasaya ngam simlong nang thulupa lemniu khon jong nang thulupa henry ngalalong ba sumar jingri baunong trai briso dembur tiu trai ula simno enga naga ba shara yala ke kenun ba utrai ula nga kele ye thulupa hak Israel ki brio jonga U Blei u shim yo amas nakakam sharai langburat nakakam ri jingri nakakam rep kam riang hasnong kajing sumar ding so dembur Blei wai kami won mi nasionong kendong balai syasar syaka jaka kentangus ia mari rai ke khubor haleluya undan jimbu put undan put aga jing penan kami jing U Blei ula penan kami ke bitam kinong kendong ke syakan ta ke bam ilar kam Blei ula ban persle ke ban pha ban ai kami ke ban net syaka jaka kentang ban net syaka jaka sar sa skor ki brio bala pha da utrai nama gidan ke khubor ke bana U Blei haleluya train penan kam yaki bana phi ke bi sngo ne ke khubor kadang ka jing pensle jong utrai kadang ka jing derkat jong utrai kadang ka jing khat jong U Blei un pha kam me phi haleluya philayane hakabarit philayane abam dan bu i kala dei gapor ye phi ba phimi kum amos haleluya haleluya tungine pet ye ga jitu lupa jong amas kabakha nagi santali ga jitu pau kibadan ru iga khubor jing bishar ka bating e persha iga jing mamhok haga do ga pohar ki santali ga jitu pau ga banikong uyu i ki put ki ba penjot kabar ka ding kini ki arli ga jitu pau ka jing penjot daga ding ber ki put wa masula doi wile asat namar ka dia sat jong amas la pensange ano iki artli ke jing bishar jong U Blei daga ding ber ki put U Blei usange ano ka jing doi asat jubi kala ban pensange kala ban pentut ye ka jing bishar ka jong U Blei wa ba ko ngapring ka jing bitar ke ma ka ji isn ai u doi asat yang ban asat daga shnong daga ri daga nong ba hango U Blei udang sem sibun ke nang asat udang ri ka nong ba ka jala ka ri ka jing ngidang light na ka jing bitar ka jing bishar ka jong U Blei ama dang don gi brio bukum amas ki bedoi gi besat ka ji to pa ka balai u yu sai tho la pan hab yu sawar ban tho ban wo U Blei wong ya kan ti amas memla su ban pensange memla su ban doya sa ban pensange namangan pan hab yu sawar ban tho ka light ka let ka kenriang ga bombek satya hangno gaduna hangno katam an panhab u sawar U Blei u panhab u sawar ban tho ban wo ka ri ka nong ba ka jala ka snong tho wo ru e ka yeng ka jong utrai ka balang jo tra ban pe hangno ka like ka duna U Blei panhab sawar ban tho ban wo ban pe khanang baganon ka jingbet renti janai ha ka kamutrai ka sin shakadar khai pateng ba kum ter haleluya haleluya hagane ga por jung amas kini ga jito pa ga ji sno ba ka jinglong jingman jo ga por ka jito pa ga sao yu amas shishang so alior hari ga jing itu pa ga balai ka ji parap sawar wi isaya ka shishang so alior ubala i pamat bomlong bom shu ka ba pen i baka jat bin Israel barakoi kala i hadu kata-kata kala i pot mlong bam syu ka Bible ko ang hata ka pot ka jing rai ka temple kilong ka jing jeleo ki met yap kilong ka jaga sibon ka jing bamdan syu ka jing shakri blai ka jing mane blai ka ba im ka barham ka wara jing jot jing sneo ka imlang ka salang hakita ki pot ka no ka jing kerdo ya ka khubor ka basisha na U Blei ki brio kini bare nang ni shatai ban wat ktien jo U Blei ki nong kren ki don sibon ki batibet ban kren ki don sibon ban kren ki don sibon ki nang elap ki don sibon hanrai duna ki brio ki badon ka khubor na utrai nak tak raw ki brio kini bare shani bat shawai ban wat ya ka khubor ka badai na utrai karo ka jingkado
Mentang idon sibung kinong kren, kinong yalap, kinong kren, hakilat, patai khubor YouTube. Henry, ngidon kami ke khubor ke bana U Blei. Ke bana rai ke jingkelai ke donut ma ke donut ke ban penbet ke ban kenriang. Ban weng ke pot ke paar ke jakhlia ke jabo ke pop ke sang. Na krim payeng na ke imlang ke salang na ke susah khadar na ke kam syakri Blei. Sengap hadin jone ke jito pau. Yau sisang sok liur, U Blei palat, Umlong bam syuk. Lenong bapra ke bersawang sengau ikani api. Kibandu yuk roj iki bekerdu. Ki aspa ki yuk roj iki bekerdu. Bat kibanda penduk no iki beduk jugari. Piong lanu unyap no ubanai thumai. Ubanai thumai di ubanai tishri ubanai beningkong. Hakawai ni ki kalendar jiki khon Israel. Udi ubanai jeseng gerpang. Oh lapoi gini ki benai kerpang, jeseng kerpang. Habre jeseng kerpang sange ki kam kejam. Ki ko aban kut no uni benai long jeseng kerpang. Balai bangin yo edi keu. Ki ko abakan kut no ke sabaton bangin yo penmino yo keu. Daga penret ke phah penhe ke shekel. Balai syukur ke tarajur ke jimbam hok. Bat ngin thiet ke beduk daga rupa bat ke bekerdu daga juti syujur. Bat diu sindrom keu. Kiko aban kut no ke jeseng kerpang bani oleh biang sik business ki kam kejam ban le tok le thak. Haga thau ka wo ban khnyat ban ki beduk ke besok. Ban khnyat iki nongrep. Kinong khai ki he kinang he usaipan. Kinongrep kinang ring swai ring dot. Sam ka jia thanjar. Habring ka kam syakri Blei ka kam khai pateng. Kalau si pendep ikini am guru kam. Nak tarau ka jabru Israel kelum lang. Kalau i nam da gajing bisa jong U Blei. Ka jito pa basan ru yu Amos. Kada yu tribe yang hajan jaga duan. Ban sedang ye gajing bisa. Nak yang gajing utrai. Nak inong mani Blei ban so yaki. Kalau nang ba khandai ge thu ye gajing bisa ka sedang nak yang jo utrai petra suang. Baka jing bishar ka sedang na kayeng jo U Blei shiti ber kong petra saulanong kido khat nya uter U Blei shaban bishar ya ka perthayu bishar shone ka yeng ka jo na ka balang ka bola bu baka nong ka jishai ka metre kam jo Chris ka ban pendep ka jing khat jo utrai usawar uhap ha ka yeng ka jo utrai hatong ilong kum ka tu ka sisang so lior la i palat Umlong bam su. Lai pot. Pek na bahan iban. Lai enrai namut bam. La pot laksan. Dan sibuan ki ba ibang ban pek na bahan la i. La thiet. La khengkor. Henrai ndala don naktiet na jan la pot laksan. La i nam ka jing bisar ka jong U Blei. Kajing besar ke sedang. Utrai yang keduan sedang ni nong mani ni kayeng utrai. Henry preng ni ke apot je kajing besar. Kajing penjat ke ibeja. Ke igeju ihan ni. Kajiyathuhlypa ga kajung Amos. Kajing besar ke lawan ha. Henry omsim la penjat lut bara. La prapom Lajat la prapom napam. Henry omsim la penduk khot. Kajiyathuhlypa kebakhat do jong Amos. Nongrep. Kumbolong kiwei ki syakri jong U Blei. Ki peni ga pop ki khot syaka jingkala bamot. Ki ai ga jimaham. Bagadan ru ka khubor juga jingkermen. Haman kebakut juga khubor juga beri U Blei ki nongrep. Ka khubor jaga jing kermani ki sa sembah tu ka por ki balai im na gajing bishar kani ka khubor jing kerman ka aiman sim yo babuan ha ka tu ka por kani ka Jithulpa ka jing peniang pat ka tabar gel jong David Amos khnai khatway haga ka singing peniang ka tabar gel David ka bala kalon la kalon ka jabru Israel la pra la pay la snudor U Blei wong ha ka po ngan peniang ya ka tabro David ka bala kelon ngan pendam ka jing penpei joka ngan peniang pat ka jing tua joka ngan tei pat iki
kum jo kum bagi simen barem. Kata bergalu David ke thoi ke lai benta. Ke benta berkong ke jedei bat ke jingja ke beladep. Kata bergalu David ke dan ke jedei bat ke jingja ke beladep historically. David ula peniang ya ke tabernacle, ula thong aspa prapo prangut kinong ruai kinong put kinong tem di dalam jiruai. Ula pia arbusau group khadar khadangun ke group kin yalami ke jiruai ro ulum sayon baru blei dem jo ada brengu yo i ya ke jero jemani ke em ke berhem wan hier wan shong hanta ukur khu yo pailang Israel ukur khu ke sensar khadadung David wong baga syarak haka jing sensau David kanum lep kareng jong David kareng sensar ke bos sensau David kan po wangan ke khu yu kupu ke rap kereng ngan penkop igeling do aki brio de jing kemen de jero da ke buram ke jing peniang ya ke tabar ke David kawan ra ke jing ke khu ke jing kelah kawan ra ke jing klan ke jiada haleluya kata dia ke tabar ke David ke jing peniang ya ke jing mani Blei ke im ke berhem nengkar ke jirwa yero bakatab ke David kadang ke jedei bat ke jingïathuhlypa ke ban sawan prophetically ke jing peniang biang ya ka hima Israel hikeri Israel kebala jat kebala pra kebala kalam bat sakoi pat ke jing peniang ya ka tabar ke David kadang ke jedei baka kenjaman sim spiritually ha ke jelang jika apostol Jerusalem ke jingwan jika gentle jika jimpen im kalalong ke jingwit jingthut ke jiu ke apostol ki lang ha Jerusalem ki sengap ke report terekam jika apostol kumu Paul Petrus ki bapo yalap jika gentle u Jacob u paprian ke meeting u yo jing Simon sim bagane ke jingwan jika gentle ke dan bala peniang ke tabernacle jong David ke jimani Blei ke basisha nakadal ke gentle ki i ke buram jong try ki wan amos itu lupa haban peniang ya kata berkel jong David on yo biang ke jaga ke beladu no bar ke jat ben reo kibam de ke jiu ke i ke buram jo utrai ken wan seka jing mani Blei ke basisha wamos udi nongrep uyu i ke jing peniang ya kata berkel David bakani ke jing peniang kanwara ke jingker ku ke bubun kiliang bakawe ni ke jingker ku ke dei hakarep karyang ke balong karep karyang tenrai haba ke jero jimani ke jishakri Blei ke ba im ke berhem kan yang kan kta ru ke rep karyang unong lur unlap unong ot unong bet sembai unlap yo ba ju sowan ong ke Bible ke ba kren ni ke jing roi jo ke rep karyang kajing slay juga tiar. Nampak kadang kata mereka jung David ke jero jimani ke berhem kakta ke rep keryang kakta ya kakam ke jam haleluya. Apa ke jero jimani ke syakir Blei ke im kajing derga jutrai kawan hiar ba kakta ke rep keryang ke trai kakta kakam ke jam berkum ter kani ke jingïathuhlypa jung nongrep unong ri jingri ubatip ya ke rep karyang tenrai kebaya telun lang ba kari jingri ba yo ke sebo ke telun ke trailang kani de ke spa ba jing nong rep shanong kendong haleluya utrai ka ban kerkui pi ke nong rep uka ban sei shakri jong utrai ke nong dwai ke nong yalam jirwai ke nong hikai ke nong sarai na ke jakarep jakaryang ka ban sei ban phah na nong kendong jika jaga sor ban pendep eke jing khot jo utrai pun slay epi utrai khot epi lagi jing khot ke bakoi ke bakentang ngadan do banong penne eke rep karyang tenrai lagi sebo tenrai ke jor tenrai juga kendo bala kerkhudo utrai haleluya ban penmi ike jur ke jep so ki pai naka kendo ke jakarep jongpi utrai ka ban kerkhu bakalong ka sei so ke jingri jingdo jupi ken kha ken roi
khlam kan ria ka tram kan ria ngakar khoi pi baro ka jiminat ka tere ka kta ajbi utran kerku pinroi hakikam ga jam karep karyam ka yinga sem jibi kan dap kan she ka thiar bi kan shmai pinlong bala kerku bat balong ka jing kerku U Blei kerku ya pi baro ki bas ngap ene ka khubor hallelujah trying adap de ka ji aingo yeme ni ban kren ka khubor ka jame haga ji sngo ji ki brio ka jame ka try ki bedane ka jagarep ka rep karyang ka try ka ta ka ri jingri ko try ngai ker khoi ki kin roi kin man ba ka khando go siap ko try ka jingri jingdo kanam dan ka khlam ka ban paniap eki ko try kin roi kin kio kilong ke blaker khu balong ka jing ker khu na songo try ba me juba pe ka jindwai na bangi dwai de ka jingai akarteng Jesus Christ khon Jo Blei amen amen